Haga step jangka kar artrik Kuala Lengkot Hajar Arpusau ka Dongmusa jangka 5th Meghalaya Games Hajar Arpusau kalawan poi na Jowai sha Mairang Eastern West Khasi Hills District hakaba lawan ban IT de Torch Ambassador uba Benning Star Lengkoi sha ADC ke Eastern West Khasi Hills District uba MD do ubala shimti ya ka Dongmusa ban IT pat shaki athlete ki ban shimbenta hakane ka lumpung ka bahe joka jela makin yad badra ya ka Dongmusa lengba ka yo Mairang ter shadu ko office trekam udah Deputy Commissioner joka Eastern West Khasi Hills District ka badon hakasnong mausawa lapan kutno ya kene ka jingyat patba ban peninam ya ka Dongmusa ha plau joka office trekam udisi bat ashimti no ya ka Dongmusa do ba Bedding Star ban IT pat Syau MLA ke konstituensi uba amet ba lengdo ubala ai ka jingkran ba jingkit bok ki rugyang ki Samla ya lekai ki ban mi khmat ha ka Meghalaya Games Hajar Arpusau na ka ne ka district bikin le baha ban wanra na me ka than hi baro kowe